Ngaingu yo blay kani ka step ka pamenta sa sisian pat ya ka bangayo ya kani ka lat ya ka banganyo ban ya pusan lang ya ka banta nagaktian ka jong blay ha kani ka por ka pamenta bat kumjuru na ka banta kani ka program jong ka Good News TV ngai ka jing kublay ya baro ki bapeng ya kani ka program bat ngangej baling ba kani ka jing puson lang na kani ka tien ka jong blay kani ka step kan long ka jing mentoy ya ka jing im ka jong ni kum ki bangej ka banta na kani ka tien ka jong blay ka bangin yo bani puson lang ha kani ka step ka long ka bangila ban shem kat kum ka gospel ka jong yonis kalanong ka ban riu ban ka dekot ka ba arpau ki kantin ki ba ong kum ne hanrei ulaong haki day mga tuwat syapti hanrei ulaong haki day mga tuwat syapti kaphang kabangiyo bani puson lang hagan ka step kalong yakin ki kantin ki baong day mga tuwat syapti kani kadi ka jing keren ka jong try bat unong panim jing Jesus Christ ya kisenran ki jong bat kani ka jing dia kalong ba kisenran kilaya lej ban hiar sya kata kaduriaw haba kilaya kiu hakata kaling bakin lej sya silyang jong kata kaduriaw sya kaperna balong ma kata kapor ka ba ujisu umyo bandon ringkat bat ki hapo jong kata kaling dan rei kisenran kat ba kidang yaya hapdeng jong kata keduriaw laong bakala don kata kal ka babe bat ka penki ya kata keduriaw bat hakum kata kapor laong baki senran kila don ka jing syapti kila don kata ka jing ngosir bayo ba kani kaling ka mamaki kisyong kan sangam hapo jong kani kaduriaw hakabakum kata kapor ka jing syapting kabalawan ka jingdu jing kermen jong kisenran ong kani kaktien ka jong blay kisenran kila khot ya ujisu bat kila perta ya kata ka jing yaram ka ba ujisu unyaram hakabakum kata kapor kabaki senran ki perta ya kata ka jing yaram ujisu ula kren bat ula ong haki day mga tuwat syapti bat haba ujisu ula kren ya kini ki kentien ong kani ka ktien ka jong blay kata kal kabajur kala sange no ki pralok ki ba iye lingba kani ka benta lani ka phang ka banga bu banya puson ka ka banga kwa ban wanra kalong na ka benta ki pralok ki ba iye ki jongi ki bangi don hakani ka imlang ka salang ka jongi ni don bun kirim peying kristan hakani ka imlang ka salang ka bangi don ki babun kirim peying kristan ki don ki mat hala ki jong ki jing lani kijing no mansim kijong ki ala ban ong ka baningkong hakabay day bat kajing pang kajing sitom bun kilong ying kimat ya kajing pang kajing sitom bat haba kilamat ya kajing pang kajing sitom kisngot hu baka don kajing baka don kajing janjar bakumnu ya kabakila ban yakun ban yo pan ya kajing koj kajing kya kibabun ki pralok ki jongi haba kilamat ya kajing sitom lani kajing pang kajing sitom ki don kajing kutla ki pen kre ya ledi namar kata ngasngo ban ong hagani ka step ka bamanta lingba kani ka kubor ka bangiyo ni puson lang ki kentin ki ba ujisu ukren ya kisenran uong day mga tuwat syapti compare la pidon hakata kajing pang ka ba kumno Ndai Jisu utip bat uju ya kata kajing pang kajong pi bu kajing kermen hau blay
Bu kajing kermen ha utrai bat unong pedim jong Jesus Christ. Ubala ban ai. Ya kata kajing penkia. Na kamanta kajing pang kajong pi. Kisenran ru habakidon. Hajrong jong kaling hapo jong kata kaduriau. Kidon kajing syepting, kidon kajing du jing kermen. Namar ka bau Jisu umdon ringkat. Daya baki liyo sngau ya ki kentien kajong Jisu ki bau uang. Daya mga tuwat syepting. Kala penhun ya ka mensim kajong ki. Bat kita kajing kuslai, kita kajing janjar, kita kajing susi, barok ki laduna. Ngangit na kabanta ki perlok ki ba iya ki jong ngiru. Larang idon hapadeng kata kajing pang, hakadok kajongi, kajing pang hakamansim kajong ngiru. Nginam kuslai. Ngidon utrai bat unong penim jong Jesus Christ. Ubala ban ai kajing yaram. Kabaar na kabanta ki perlok ki ba iya ki jongi ka bangakwa ban ong kalong. Na kabanta ki perlok ki badon hapadeng kajing pulih. Lani ki perlok ki badon hapeleng kata kajing bam yok kam yok jam hagi digisngi ki bamenta. Ngidon kajing kuslai. Ngidon kajing perkhat na kabenta kalaway ki jongi. Bun kajing ngangit na kabenta ki para samla ki badon hapedeng kajing puli la pidon hakanu kanu kajing puli ru piya kendu ya sibun kajing ki para samla ki bambiang ki kam ke jamru ngangit sibun kajing ya kendu. Tienrei ka ka bangakwa ban ong. Nginum dai ban artatien. Kumbaki senran habaki lakhot ya ujisu. Pau nyaram na kabenta jongki. Ujisu la ai kajing yaram na kabenta jongki. Nangit na kabenta jong piru. Bapin kerpat ya utrai ubalong nong pedim jongi. Ya ka ba unyo ban ai ya kajing yaram. Na kabenta kajing don kam ka jongpi. Bat kumjuru kabenta kabalai kabangakwa banbu kalong. Na kabenta ki paralok ki jongi. Ki badon hapadeng. Kijing pat, kijing pra. Kalak banlong hakilong ying kilong sem. Hakijing im kabasimet-simet kajongki. Kidon kajing kudlat. Watla kalong bakani ka imlang kasalang ru. Kalak nyobeng na kabenta kajongki. Dari ngangit bakumba ujisu. Ulaay ya kata kajing iram. Na kabenta kisenran kajong u. Ngangit ru bau ni uju utrai berunang penim jeng Jesus Christ. Unyaram na kabenta kajong pi. Ya kaba pinyo ban priang ya kata kajing kerku. Hapdeng jong kata kajing du jeng kerman. Ublaim kerku unyaram ya kani ka kubor. Kabang iyo ban ya keren hagani ka step kabamenta. Hoi lingba kani ka good news TV kabang iyo ban pensngau ya kani ka kubor hagani ka step. Ngangit kala bandon kajing yaram na kabanta ki perlok ki ba iit ki jongi ki badon hak pedeng sibun ki jinge wat dom du jing kermen utrai unlong rikat bat pi ya ka pinyo ya ka bor bat kajing chom blaim kerku ya kani ka kubor blaim na kamta ka buram ka jongu amen tu ni tuai Ablengi aingu ya metrai sesisian pan. Hagani kapor jan stem join kasngi. Kalong kapor kenya ableng ya kabang iyo banwan hakmat jome. Ya kabang iyo ban ya keren ban ya puson nagani kaktien kabakhu ya ka jome. Ban ilayo ru ban pankan mau nakabanta. Kani kajing don ringkat ka jome parla ka jong kisenran ki jome. Bat kaba memesi siya melaay kajing kular. Bat day mga tuwat syapti. Kibabun kiparalok kiba iit kijongi. Lada kidon hapadeng kajing puli kajongki nakabanta kikun sama. Nakabanta kiparalok kiba iit kibambiang kakam gajam. Nakabanta kilong yin kilong sem kibadon hapadeng kajing pat kajing pra. Nakabanta kiparalok kiparajor kibadon hapadeng kajing pang kajing sitam. Kibala don hapadeng kajing kutlan. Kajing no mansim ha kajing im kajongki. Ngaduai ablay.
Bamen don ringkat patki. Bamen yarap yaki. Bamen aibor yaki. Ya kabaki laban sengutu. Baka datang ke jeng yarap ke jong me. Kabala bakin yo ya ke jeng jom. Ha ke jeng im ke jong ki. Yarap ya kini kepor ngisanya pan ni IT. Hakik santi keduan bor. Ke jong try pad unong penim jong. Ujisu miduai. Amen.